Siya si sen ngidap da kajing sngongo ka bakraw yo BLEI ba open yo ingi kani kapor bangin ya don ringkat lang ngapdiang da ka baburam ya pi barok bat ngaingo yo BLEI ba ki don bonru ki parlok ki jongi ki ba yo I bat ki ba yo sngowi kani kajing hikai bakan long kajing mento ya ki amna kani ka ministry ki jongi Henry na BLEI uba emu jongi bana kajing penslek ka bakerpang ka jong omen se makud ba unjo ban taut mai ban sanjot ban pen kre kajing em ka jong pi aba shen ngin yo mat ya kajing ya kendo lang ka jongi bat ukun ra jongi ha kajing wan pai arsin ka jong u bat anda ha bangi shem bat u jisu tang ka wei ka ba ukmi ang not bangin don tang ka wei u hiu ong anda ha ba ukun ubreu un wan pai hatu un shemmo ya ka jinge hang ne asla prate ujisu umwat ya ki jingdwai umwat ya ki history jingki ya ki te ki sakhi ki jingye to ki ba shemen sim ki jong pi kat no ba phila job man sim kat no ba phila le kamba ka kurteng ka jong u anda haba un wan pai so ka ni ka sla prate ka jingkli ka baningkong ka jinget ka bakumno pidon hanga hakane ka clip mat ngakwa ba iwei na pipin sngoto ba banging hikaya pi shpang ka jinget ndai bangi hikaya ka jinget ka bakumne kumtai hikaya pi shpang u BLEI jong ka jinget u BLEI jong ka jinget but ngadakwa ban ai kerteng knang ngani ka jing hikai bakan longkum ta namar la dasu ong ka jinget haki bakum kini kisngi ki por ngakwa ban ya thu ya pi bawat ban ong parabanget ru ngi hap dei ban de husiar namar mtip bekitu ki ba wan yes lok lembat ngi kitu ki ba wan jing seng lembat ngi ki don jinget hano namar bala na pipet ki social media na pipet ki post ki babun ito baka jinget jong ki kam day how BLEI wa im ka jinget bon sen kalong ha ka jing la la de ka jinget bon sen kalong ha ka jing baha ka jong ki ka jinget ka jong ki ka shong ka jing sngo spun ka jong ki yanoriano ka jinget jong ki ka kren shapang ka ka bakilala ban le ka bakilala ban pendep don ru ki banget pat ha ki bor ken sha ki baharukom don ru ki banget hakaniam kabatang nasla kabasu pendep rukam kabasulet pendep program kabawan na kaway kasngiw try sa kaway kasngiw try banya mani BLEI handre ka jing mani kalong haka ikhtiar pada kinisan jong kaniam hakini kisngiru don ki banget handre kimnget haka bor jadu haka bor ksuit haka bor jong ka jingla jong ka science but technology kadon ru menta ka jinget ka bakamshir kai shushu bat kalong kata ka jing perta bat ka jing yakun baki kinget haka bor ban raihi dalade yalade shapangka laway shapangka bangsawan ka jongki ngim haka juk ka balak tan bat wat kno bakani ka jinglong kala kalong tang ha ki reset ni lani jingai na kani ka ri baka jat den ri go jongi lasdang banjao kasop kti kasop tingit hangne ka sor ka jongi hangne ka riba ka judgment riu ka jongi ye ki jing hikai ye ki jing persang ki jingle ki bo wanra ya ka jinget ka bathala paginya ya nya do ka basdang kalong ka basuk ban kam bangingilong kita ki banget hanre ka jingkali ka bangakwa ban bu akmat jong pi kalong hatu ka kata ka jinget jong pi pinget hano bonsin ni ong banginget tangba ngimnang pat ban ay ka jubam ka batikna ya ka jingkali ka balong hatu nginget hano laha u BLEI uba im niha ka bor lade niha ka bor jong ki briu ni jong ka niam ni ka bor jong ka purthai ka bor jong ka sarkar ka bor jong ka jingstat bat kum ta terter shisha la palat ya ki 8,000 snem menta baka balang shitlup ka purthai bat ki patlang kristan kila kam kenti ya ka ni ka jinget ki ong ka jinget BLEI
Tan rei ka Bible ka kren. Ba BLEI JONG ka ni ka percaya. Udan tu tau BLEI JONG ka ni ka percaya. Uba wanra ya ka jing senchar jong ka jingdum. Jong ka jingpen kulmar kli. Jong ka jingpen king klong. Bat ladapi kum liat haka sa ka jingngeit. Kadon ka jingma bat ka jingmen sao. Yang i amtang haka ba kenjado. Hanrei kam tam lei haka ba kenjaman sim. Pi kini ka kentin jingngeit. Kalong ka bangi mlin ban pendon kambah. Hanrei hatungi sngotot. Hatungi sempang. Bat hatungi immo. Daka jingngeit shisha. Haka testament ka barim. Ngisem haka kitab. Unong ya chulupa Habakuk. Kalau nong ka baar ka dokhat ka basaw. Ka baong hang tu. Hanrei uta ubabe ya ka hok. Unim daka jingngeit. Daka pareng shaiba. The just shall live by faith. Uta ubabe ya ka hok ya ka jing shisha. Unim daka jingngeit. Kini ka ketin jingngeit hang ni ka tau. Ya ka jing IT lud. Ka jong uriu BLEI. Uriu ngeit. Ban im da ka ba shania bat ka ba ngeit lud. Tang ha ka hok bat ka jing yai ne ka jong BLEI. Tang ha ka jing long hok ka jing yai ne ka jong BLEI. Kum uta ubangi ngi maningi syakri. Ka testament ka barim kadan bon ye kinuksa. Kabun kadon kadroy kadur jeng ki riunget ki bakrau jinget ki baka jing sania ka jengki hapdeng ki jing yeshem jeng ka jing im jengki kalong bet how tau BLEI uba ki kim yo I markmat marmet henrei uba ki nget ule kamba man kasngi ka jing im ka jengki amen ngidon kaman don kata ka jinget Ping ye im hakani ka percaya hakaba laju hikayangi nado banglanang ban rungi sigi school bakaba yoi kata ka de pinget. Seeing is believing. Handrai ka Bible ka scam halor kani ka nongrim. Nget pin sa yoi. Nget pin sa yoi. Kajinget ka wanaswa. Bat kani ka jingget kam de ka busyong nganget to nganget ka jinglong jingim ka jongpi ka jing tray ka jing kta ka jing ki ka reaction ka response ka jing te ka jing le ka jongpi ka jing kenrup ka jongpi ka jing kren ka jongpi ka akor ka jongpi ka long renyeng ka jongpi ka plai ka jingget ka jongpi ka saki ka ta ka jingget ka jongpi sti sen kni ye pi itu pi don jingget Hakani ka por niya siyang bon kroy hang ni. Pite balay pilit siyang hang ni. Pinget bagato ka syuki kala bankit ya ka jingkya ka met jong pi. Then ray baro ki ba siyang kini ki syuki. Pipen I da ka jing le ka jong pi. Mday da ka jing kren ka jong pi. Mday da ka jing pla ka jong pi. Mday da ka jing le ka jong pi. Ba pi pinget. Siya pinget yu BLEI nga taray. Pipen I ba pi pinget ya ka to ka syuki ka ba pi siyang. Then ray kalamro siya ta. Bahaba PP1 siya kani ka jaka jong ka jing selok. Pinget ba BLEI un kreni pi. Amen. Pigiti ki riu handai jong ka jinget ka testament ka barim ki shania bek tanga ka hok bat ka jing yaine ka jong BLEI. Kim shania aka bor ladi. Kim shania haka jing la ka jong ki. Kim shania aka White House som haka state. Ki shania hau BLEI jong ki. U David ulong uba peninuk saya kani. Wong baka jingale kalong ka jong BLEI. The battle belongs to the Lord. Banamar kata habauli turya u ramha ubaka long ubaka renyeng ka renjat ka jong uta ka experience ka jong u ka history ka jong u kalong bet ban kraikli ikiwei long bet ban job ikijingele henreu David ubadang kena ubadang kikerta kibadang hakikat unut bantur yauta urat ba tangda kimau bat kasni balai Demaru tip ba mday uban le ya kani ka jing yakun ban yakun ya kani ka jing yakun day BLEI ubadon hajan jangu. Twet wat de ki weipat ki lat ki linti wadaka kim kai.
Balay na marutip bat unget ba ublay onum enok ben ya u da lay ru onum plek ran bo kho ya u. Kristan hakani ka juk ka bamenta. Pidon kambandon yo ka juk ka junget. Namar kani ka juk ka bakloy ban penlek ran ya ka junget Kristan ka jongi. Ban pen thok brea ya ka junget ka jongi. Ban keno ban kento ban ben. Ban pen rem. Haka kim khat ba ka jinglong ka bak kat balong ru hai ki jing ye shem ki jong pi donget bau blei udon hasanda jong pi amen. Wat la ka pertai ka dum, wat la da pi duk pi kerdu, wat la da pi ngat ka pang ka krau ka bakum no kum noru ublei ujonga ulakular onum enono yanga onum kentaj ben yanga amen. Kani kajing batay ka pen mau yo Apostle Paul ubakam hakashiti ka baar si ki Korin kalanong ka basan ka dakot ka banyo ong ngiyat da ka jinget but da ka jingyo I. We walk by faith and not by sight. Kato ka balade bantay pin ne. Baka science ki laboratory tests ki jing tenjo ki badon. Hakajing start science but technology ka ong tat haduk nganda yo I ngampat la banget. They ban say ki sabut. They ban say ki saki ki babiang. Lim da kum tam la banget. Ya ki bakum kita ngam juyan ya. Ban ngam ong ru ya ka tu ka ong nget ki pin siyo I na marba kinum nget. Ti ki bakum kita nga ong kum no. Pai sa kajing im jong pi ka baman kasngi. Bat lada pilong uba hok, pilong uba kren ya ka hok, pin ken mau ya ka ni, man ka step ba pikin dit ya, kade ka kamba ka jong ublay. Man ba pipang pikro, mda day kada wai da shin ka ba yarap ya pi ban yok ya, day ka kti ublay. Shuk, ong no. Hakani ka pertai mo ka bangi be barok-barok ki don kali ki nya kali wat ban yo parking ru de ka ktiu blai pinget pipan hakajaka ka don manu ki don ki ba pet ki parking ki don cakap pi ba lino parking is full mino subha hakata ka por blood kilit mi ibana kmat jong pi iba ya half size tik bat ka kali jong pi o pi ton bat pirung ubam nge juang don bok ubanget uong don blame. Amen. Nga kren ni ka bakum kata ka jinget. Nga kren ni ka bok kanusip. Pi ublay jangi ubataw yangi uklem ya kalay nusip bat ngi. Ba o ini tip inyo tiyak ni em kam sibit. Ha? Nchi kenting pisa. Lalay da kakli ilayo tiyak. Lalay da katudong inumiyo tiyak. Empe. Kitab Sam ka ong waay jingyo tiyak. Yalaki jong. Man kapor bakila day ban res ban jatay. So Apostle Paul uskem ha na do hibu li yeshembo ni jisu kalinti ya ka jang usya Damascus uskem hay ka ni gaway ba umlasyo ban ya ka jingyo I. Tatado ka kalinti sa Damascus udang ya ka jingyo I. Udang shania bet hakan nyam ka ba pendep rukam kababut iki antik patik kan mau deu parasi kan mau deu uba shongshit ban let ban ben bat ban let ben bat ban ra jubor ya kita ki kristan ningkong handrei kat bodang ya ta kijing yo I ke jong u ola poi ban ra ya ki be yaking atyar banit ban kem ki kristan nado na sa Damascus ban pan ki si Jerusalem bat ban pensitom ki tat hado ba inda kala nakata ka jing pla ba ki nget how tau Jesus Christ hanrei haswa ban kut kata ka jing ya lenti ka jong u jling yengu Jesus kramu klon uta upol para ka si klip mat habaw le yashem marmet markmat ba uni o bala mi pat na ka jing tep bad ubadan ka kti ka mon ka jong ublay long ba ka buram jong tau Jesus kalau dungak ya dok nut kamen sim jong neo apostol badula yeng ban long nong yalap badu syakri jong neo ba yashem badu nado kata ka klip mad uyat da ka jinget am syok da ka jingyo I
Namar ka jingyo I ke jongi kadang long tang daki mat pet ki bakin jabreu. Bat ka jingmut jing perkat ka badang kenjado. Haka sngi ba pi rung sa ka jeli jong ka jinget. Pi I daki mat pet ki bakin jaman sem. Bat pi nget ru da ka jinget ka jong omen sem. Amen. Hang ne ru kamut. Bawat la da ja sakat pa ja. Ki riunget kin ktong bet ban shania ban bread lut. Bat ban apet ya kakti barat ba ublay haka jing im bat ka jing long jing man jong ki ka baman kasngi ngamut ban ong ba ubri ubanget kumne lik train lik ta shu kamay kaji shu di dawai di da shin shu lek wat doktor habaw pangukro lek yoli hat shu na marbaw nget bi ba ublay kumbaw besaya u Elijah mo da kiting ap ti ya uru besam ta da ublay ule kumta hallelujah yaro you try Henry ngi donnya ka jinget. Balada ngi yaj akalinti jo ka jingim ka jangi ka baman kasngi. Ublay na kapor sa kapor. On panpaw. Yaki dak ki ikhtiar. Ki dak kishin. Baday ma ubayalaming ni ka jingim yangi. Amen. Ubriw hi ubanget. Unnum la da laylay ru ban pediang. Ba ublay ulong ubabha. Tangha ka bit ka biang ka jong bara ka suk ka kiakrat. Ubriu ubala nget bat ubala IT lut yala di haublay unget bet ba uta ubalong unong ap lang brot ubabha jong unya don ringkat bat un serpot serpai un pentingan un pensuk yo un penhun ya kadok nut kemensim ke jong wat habau hab day banjan ya ka tem ka serngeu ka jingyap amen nawar balay unget baka jing bahas bun ka jong uni ublay uba emu jong bat ka jing jemnot ka jing isin ka jong uni ublay kin the boat tem ya tat hado unda pois ka ying ublay jong amen tang bas ngos iri kitu ki bakam bakilong kiriunget akini kisngi namar kala ban chukut no tang hakirmyang sentur jongi bat tang haki jingeseng andre ka donut nong rem jo ka jinget empat so tiet kata ka jinget nang ni narmyang sentur ngi pla benget au tau blay o ngi nget hu Jesus Christ henrei kam sim la so tiet ka do not ka jongi ngi pla nang ni hang nim dani ngan sepen pi kum no bo apostol Paul ong da khongpong mla man sedang nang ni piap de ban sedang nang te nang ta ka sami shani bon ki ba pentrei kam ya ka jinget kabakat kum ka jing sngot ho jong ka ni ka purtay namar kata ka jinget jong ki kalong ka babakla kalong ka bamatla kalong ka bakset kelut bat kalong ka ba anna ki bo jing shania hano bat ha bat suki pasuki kidangat lut na dong sadong ha kita kidang nget lut na dong sadong ha kita ki baki shania singa ngancuan ku sai pi ni shania ala ki bahayeng ki bahasem ki kme ki pa ki lok bat ki khon ki kti baginya don ringkat bat ni halakas ni shania haka jingsta chong ka bor sarkar ban sanhima sima nakabenta ka ribat ka jat ben reu jangi bangin bahangin miat bangin paho bangin bit ngin biang ni shania wat haki bang bat ki nong tray haki bang ban ri kendong ya ki pisa bangi ai ban kan show ni shania ya kalawai jong ki khon ki kti ki jongi haki jing hikai bat ki jing sneng jong ki nong hikai haki school bat ki jaka pule ni shania haki doktor bat ki bor hospital ban ai jing sumar yangi habang ni pangistom ni shania haki driver ki pilot ni ki maji bakin penpoi suk yang ia kalet kawan ka jongi ni shania bha haki babon ki briu nakabentaka jingim jangi wat abang ngimtip ne ngimi thu yaki ni shania eki babon ni nget aki babon henre ni klet bakini ki bangi ni shania ki dang long hi tang ki briu ki bakan rei di ki jing bakla di ki jing kulmar bat ki jing duna sudah badaka siklip mat nomor bekidang dei ki briu wat lada ki dei ki bala trim ki bala tbit bat ki bala Donya ka jing start akata ka kam ka baki ki tre henrei
haka shiklip mat kumno la ban jakair kay namar kim day to blay ngi shania aki don ki bakwa ban shania tang haladi bat kata kala biang kiong habang anang hamrit chit pos ni rumah rutit si i kay ka kansha ka ba ima ka ba iting ndola kendit nang ta ka jing pos ni ani la shai ti ngam let chino school ngan ong ime nom let chino nom let yo ja si sha kam to plat jing shai na kendit biang sa si sin lahap ke school lahap ni school lawan high school jing pos ni laklet ti bun hi ki bakwa ban shania halade hanreng ong ya pi ngi shem ba ngemla ban nget la ne shania wat halade hiru namar ha ka jinglong tlot kum ki brio ka jinglong duna ngi kum klet no ya ka ai ka bangi dei ban le la ne ngemla ban pendet ya ka ai ka bangi ngi tmu ngi don bon sertap ki jingket kle ki badawa yang ngi ban pendet ya ki la ka long na ka benta ya lade ka kam ka dup ne ya la ka yeng ka sen haki jaka ki bangi pule ni ki jaka ki bangi tre halaka balang halaka ministry halaka snong ka tao bat kam kong san haka jing im ka bakan jaman sim ngi hap banyak kit ya ba ya kan rong dan peleng jengi ki balakot ki jing pule ki balak ham sejerong dan rei tang namar ba piyo ki marks ki baba bat pi don ye ki certificate ki ba kam kenjang kamut ba pi pilong obala tebit lut bat pi la ban nget bakalawe jong pi kan long bet ke ba sudah kat ke ba pi le kan dei ke ba mentoy sudah mla bon ki ba benyo ki dikisni ba ki kwae ban im ke jing im riu blay hanrei ki tlot bat ki bakla nakapor sakapor ngen le kum no haba kum ta Togenya pai sa kasiti ka baning kong Yonas kalanong ka basan dekat sao bat san ka jubab ka dan hangta. Namar man ukonu blay. Ula ban job no tiaw ya ka protay. Bat niyo ya ka jing job halor ka ni ka protay. Lingba ka jinget jongi. Wey wala ban job ya ka ta ka protay. Tangu tau briu ubanget. Bau jisu long ukonu blay. Lada pinget bau jisu long kono blay pi pidiang ya o ga jingim ga jong pi en kar sen ya pi haka long yin ga jong blay but na do ka ta ka clip mat en ting kon ya pi kum ki kono blay ong amen ka basuk e kata lada pinget bau jisu o bala wan man long briu shi ka ni ka slapotay ar hajar snemen shwa bau dei shi shaw kono blay but bau dei briu bu shule man le Pipidiang ya baro kabala to ka Bible sa pangjong u. But pipidiang ru da ka banget scam ha u ba pipin light sa siliang na ka pop ba na ka jingyap sa ka hok bat ka jingtingen jong ka babam jukot te ya pi hakata ka clip mat hi an karsin pinlong ki jing tau ki bathmai ki kono blay ba im amen. But anda habakumta uneu blay Obale bahaya lagi kon ki jong u nado la ukon prangsi jong u. Obala syayap bala tep hanre ula say u na ka jing tep ka sngi ka balai. Uni ujo ublay onum le ben onum le bokho onum kentat onum kerya na ka ba kerku kerdo yangi tat ado bangin na job. Ya barok ki jing ya kun jong ka pertai persya yangi. Amen. Kasay kedar Namar kata bangin yo ya ka jing pengsan bat ka jing job ka ba ublay ula pun ap lupa nakabenta jongi tangla dangi IT la de ban long ki kon ublay da ka jing karsin bat ka banget how Jesus Christ kumutaw la do jongi ka Bible ka krenchai ba Jesus u im bat ngi u im po jongi bat ngi im ha u ngi along season rop bat u haka clip mat ba pis ngoto shay kata Pis ngotot namar pinget ho. Bat pinget namar day ma u. O ba yarap ya pi. Ba pi pinget. Amen. Ka jinget kalong ka jinglong ka bamayan ka bawan naw new blay.
Kaba simpor palat silinter ka jingim jangi ban sempang yaka. Bat sado ki arta ki babam jukut ban im hok yakata ka jinget kaba telem kaba bah. Tikumno keng bangin yo yakata ka jinget kaba mayan si sabat kaba scam. Ngimla ban penyo yakada ka borbreu namar ka day kaba wan na ublay. Wei nong yalap ubakraw ki spas nem ki balalet no ong ka jinget ka day ka jing ice ngobha ka jong ublay. Faith is a gift of God. Pimla ban let ban buria pisa ban yo yakata ka jinget. Pimla ban tit yuka yakana yo na hat na gidukan. Pimla ban thong ban tep yaka bakan mi jinget. Ka jinget ka wan no blay. Day ka jing ai ka jong u. Ban hang nen hikaya pi kumno pinyo jinget. Wa Apostle Paul open shai ka shiti ka jong uski nong Rome ka lanong ka basipaw ka dekot ka bakat nyo ong gini kikintin. Ka jinget ka wan, sangap hamo, ka jinget ka wan, da ka ba yay sa skor ya kiktin u Chris. Faith comes by hearing, and hearing by the word of Christ. Ka jinget ka wan namar pi sa skor, pi yay sa skor. Faith come by hearing, and hearing. Come on to faith comes by having heard the word of God. Come on to baka jinget ka wan namar piladep banyo snow yaka. Ka jinget ka wan namar piyo snow bat piyayo snow yaka. Piang teng-teng ba yalap siya snow tang si siente. Kung non siya yo snow sa. Kadon ka jing sawasa. Mau sawa. Lada ka jinget kadon ya ka ikhtiar jong ka hok ba ka jing shisha po jong pi kan yai sawa ka do anu ka jing mo berkat ka jong pi nyet how play amen tikini ka dekot ka kdo shai baka jinget kam wan tang da ka ba shiyo snow shisien ni arsien ni ka ktenu Chris Handre kabayay sa skor bat kabayay puson yigiti kiktin ki jong utra Jesu sangap hangan IP ko wega but hadin bangila yo snow bat ngila sa skor ya ka ay kabala yalap ni ngila dep ban pulin ka ktin ka ba im ka jong oblay ka Bible ni don kam ban kin show bat ban yay kijap yigiti ki sembo jing shisha hapo jongi tat hado bahkan da sandur tmai ya ka jingmut jing perkat jangi tat hado bangin don ya ka jingmut u Christ the mind of Christ. Amen. Pisa skor ya ka ktin u Christ the word of Christ. Kaktaye ya ka jingmut ka jong pi. Kumjo kumbalada pisa skor ya ka jing pasyaw ka jong uksud. Kan pendum, kan pengiu, kan kejap ya ka jing mut jing perkat jong pi pin beti jabing pin ema ka umdum pin nyet bi pin kulmar pin ting pin herser ngiu pin diaw pin blau bat terter dan re ka klip mat ba pi sha skor but pi yai puson keep on meditating yai puson ya ka ktin ublay ya ka ktin u Chris tenda pila pay pang andala rong ka jing shai ka ktinu Jesus Christ hapo jonga jong pi ngim don jakashu ya ka jingkul mar jingmut ya ka jing artatin ya ka jing hikai bakla ya ka jing nget bit ya ka tarai rumah ya ka jing ting ka jing diaw ne wat ka jing bam nget hiru sangap ha Pisong banyo snow ya kanika Bible study. Lani pi once kijing eseng but pi sha score ya kijing kren kaba pi snow to one now tau nong kren obron kijing ya debo Jesus Christ. Ka iba pi snow ndai kan yam kade kaktinu Chris. Sam hamo. Te ka clip mat ba pi yo snow pi pediang. Bara ka klip mat ba pi pediang kalong do kalong snam. Katre palapo jong pi. Kapan iba pi pidei ki basya hikai.
Namar bon ki bawan Bible study, bon ki bawan ki jing eseng, hakabaw nong yalap uday ba meeting ba yoy ka jing pensle ka jing ublay emmat si bat met ba utray, se ba ko Ukraine ba jago, handle da pidei ki bamsa hikai. Ki ba donut, ki ba rang, ki ba juat rendang, ki ba tansi banget. Taka mentoy la da pios ngo sunong nong yalap uba kraw kanu uba start kanu uba lapen slek kanu kata kaktin ke ba pios ngo kanum long dok kanum long stam yapi kanum ai jinget yapi penget man ya ka ega balong mar kong pong ten rela da pinget kanu ka donot ka mensim pi wanda ka mensim ka jing ngo rit ka jing pendem ban sa hikai bat ban priang bet bakani ka banga yos ngo ka por ka David ka bawan na ukris ukun rat jonga ulas ngo in ulas ngo san ay wan yalam nga ka Bible study o pelong nga banga yos ngo ka jing kren o pelong nga banga yos ngo ka recording wala da ka data ha ka YouTube handray namar banga wan ka mensim ka jing sa hikai nga priang ya ka jayo kan ngam kan so thiệt chứ đâu say nắng nè kan ngam chứ đâu có đọn nốt cái trong pi kan don ya ka jaka ka bas kem mangte kupli cái đọn nốt cái trong pi ka slay da ka jing pan slay ka slay da ka jing mayan blay ka sedang ban tnam cái kata ka jing i jong ka jing nget ka badana po jong pi anda nang ta pila klalong o riu nget sisa la ne ka riu nget sisa ha ka jing sisa ukris bat ka jing nget jong pi kan lam ya pi ya ka jing im jong pi na dong sa dong pinnom kriya na ka e ka badai ban le na ka e ka ba pi dei ban pendep na ka e ka ba pi dei ban pla ban saki dei ka jing nget kabakum kani kabapin sngob ha yo blay but day kani ka daw ba usaitan u ijli usonya but u yakun kat bala ban penduk jaj ya ka jinget blay ka banalangin sa poisata kamadin higidan ki buitap ki jong uksud ban le yu ban penjat ban penpra ban luti ya ka jinget ka jong pi ka ba pi don po ka donut ka jong pi ru Unwan ra iki jingja ki baharu ka mapo jong pi tat hado ba pi pin diaw pin artatin lada pile ayu pem yai pusan ya ka ay ka ba pi la shashkor amen don't come hai kani pi ka Bible study ngilong tang shikanta ar kanta lawai ki jing eseng ngilong tang shikanta shiteng lawai handai pi dang don sa ar pulai kenta ting ar pu ar kenta si teng jong to kasngi ban yu ban puson ban ngam piang ni lamon pusan do kata oh na dei pre bakwa kai pusan sa ni giti giti kacha pet yu isa itu juti kato ka phone ka batman si isa la khabrip la pet la po snil la po bahar si isa itu ka phone ka bomod yu pi yai bo jing mut sa pi man yano pi e yano ani pi ken masa ya i kadi ban long komjo kata ka jing dei ka jong pi bo blay haka clip mat hi ba pi le wiat remun bat pi la ya ran la ya i la ya tap men sim bat uniu Jesus Christ dan shoot away langop la mon kiong la hun pi dan jinget bakatukan penhun ya pi be ya kata komjo ro kan ka por lada pi la ya mon shisha baru jisu dan shoot ka way lada pinang liwat sa ka way pat lani pinang liwat sa ka way pat karukom kabamot pimpat ya mon shisha baru jisu pinang wate sa way lada pi kloy ban priang ni kan ka jinget ka ba pla ka ba mayan kaktiu blay kan lei pi kan tau mai pi kan prang ni kejing im kejong pi kan refine bad abala sandur mai pi met bat men sim nan ong pi kan ka we ki ba wat kitu ki bam itu pi si sin kmi pi ki tip bagadon ka jingla ka ba mayan shisha ka ba compare pi ki ba yeng ki ba sem si sin pet ki dai ni la klasya ila per keno sa bakat bakeno i andre ba pipet
yai tai balanget how try Jesu kadon ka jing per kadon ka jing kala bar kadon ru ka jing long kala amen tila da jasa kat paja kanika jinget ka bakinja blei happy kan pelong ya pi ban up kmi lenti ya ka ka bau blei udan ban pen pau nomor pinget pi blei nget ya pi nget ma pi nget ya pi dei nomor kata ka dau dang pensa ka jing im jong pi na sla pertai kidan ki bri wan ban ko pi ngai nang jinget ngata ngam nget pi tau blei jong pi ngam nget du Jesu kina mo kata ban insult ban ben ngak nang banganum yo shu ban slok bat ki ngom lei pi nget Jesu pada tu nget ya pi nomor ta pi dang im do menta kelabat dur badar sipang wadong sik kumta om le nomang kumta dei dik sisate udang it ye pi udang nget pa pin sakla mar kata udang yaisha ang kaktin blei ya pi mar umman ba pi pin yap no reka sngi ka ba uyo i ba numpois no de blei uyo i ya ka ba kut na ka basdang lo i bela le skat ba le mento ya pi rendang hi pi juat man sim pi long ki bamsha hi kai nai ong i esyo lakut pim dan jinget haki wei ki banam pen im ye pi hendai la da pi nget ne do ka donald ka mensim kata ka balong serkai ye pi ya kata ron pan kala pi ya ka ba pi ong ni nganget ho ngala IT la di na do mentasi tang ba ya ka ni ka wei ka benta ka jing im ka jongata ni mla pi tip new blay la na em pi shu nget bet wali ong ya kata nget bet pangan ong ye pi ka clip mat ba pi ong long kat ba long tlang nget bet hame pet un le ayo ngala don bun ki jing juat ka jing im ka jonga ba ka shi clip mat namar bang shania nga IT le ho krak pun kala ngoda kendit te ka jinget kan le ki kamba u Jesu dan pedeng jangi haki por baro pin kan mau shwaban say im yo Lazarus na ka jing tep la saus ni la tep yo Jesu ongkum no haka Martha kani ka bashipar rabo Lazarus pinchem ni ka gospel Jonas long kat way de kot saupo ong gini ki kintin hatu ngamsim la ong happy balada pinget pin yo i ya ka buram ublay lada pinget pin yo i ya ka buram ublay handrai what's no to bakla kani ka jinget kamut ba pin syukurda matla matpay krempe pang nes ngo to ya ka dang ka kut ba pin ong ni tongal ang ngachunget be yo Jesu ngan sunget bet bat ngam dan kaman le ai em shas korsi ndai bo kren tang hayang mani ndai tang bo kren ka por vi dan kita ki quiet time ki jong pi ki devotional time ki jong pi Bible study jong pi nei por ji ki jinga dwailang hayang jong pi kren nang ta ukren hayo hat ukren ya pi por pi pak kali ukren ya pi por pi ka don ka traffic jam ro kren ya pi ang ta par kata ka por nong pensengnya to kali jong pi sengnya pak serut long mi kingan pelong ati hari pi bala da pi ko ngot da kajing pendang buju ndai ka balik heng li ak temen chnong em chai pendap ila ka benta union le ka kamba ka jongo ka jinget jong pi kam dai ka ba mat la mat pe kam dai ka ba shunget biet bu chu shong sa kendong ne ka ba shunget bet menchu ong bet tongan itu rumah em ublay un pen pau ya la ka ikhtiar ka jongo un say what yaki Lazarus jong pi ne ki jing tep ki jong ki amen ka jinget kani kasdang da ka ba pi priang shwa ya utun rai bat utelong uni ken utau Jesus Christ ni do utelong ba utun rai kani ka jinget kan wan ra ya ka bor ka ba trei pla jong ublay da ki kamba da ki dakla ya ki jingpen khia ki ban penthame wat ki doktor ki bastatam hadin balayap jlop utaw ding dembur bau Jesu ula dumok kisenran kila kendit baru Petrus li wangam langit handrei Jesu ula ban haka gospel Marcos lenong arpuwe lenong katwe de kat arpu aru ongini ki kintin to bo jinget ha ublay to bo jinget ha ublay wang ikisenran piro pilaban le kumju bo jingai haublay tang haublay open chai shu ka kat ka ba arfu saw ong kumno nga ong ye pi kat ka ba pi pan ha ke jingdwai to nget ba pila yo diang lupa bat pen yo shen yaka
lani pin yo shisha ken kai ka ba fi pa na ka jing duai to nge ba phi la jan yo dia lada pi shania jinget lut hau blei ka bor ka jong u kan penyap ki ding dembor bam seiso kan rat ki lom si ki duriau ba kan pen im ya ubala yap kan pen jai wat ya ka eryong bat kan pen khya ka kro ka pang baro par nanga nangi bat na ka protehi baro ko we tang la dang nge tang la dang ibu jinget hau ni blei wo im am hang e bat hang no ru ki paralok ba bat ki para banget hatu don mo ki ding dembur ki ba klem sei so shu hatu don mo ki lomba jong ki jing pang ki jing sipa bat ki jing do jing kermena ka jing em jong pi ba pi kwa ban pen klem wat do jing kermen wat do men sim yeng ban kam try kli ya ka ni ka jinget ka ba mayan ka jong ublei wat chu kerbe jing duai kulmar klem don ka ni ka jinget anda pi skem ka ni ka jinget kat ka ba pi clay kan jalong don na peng jong pi ki ba kali we breu ha chung alamo ban yo lem ni ka jinget u jisu ban yo ama ki kamba ka jingem ka jongaru balai pi perkhat bau jisu ba pen kot ki ba pang u ba pen mi pat ki ba yap ba u ba pen jem jai ki eryong don bor satya ban pendem ni ki jing tenju ka jingem jong pi menta sim la yap sa o la mi pat bat mentau dana ka ketika mon ka jong ukpa jong u bat udang ya sa na ka benta jong a jong pi do menta mene udang long hi ujo hinen menta bat sedo ki arta ki babam jukot wat klet bau men seba kuj obala pen mi pat yau new jisu uday ujo unong pentingan oba don hapo jongi iwe pi iwe oba shong ne apo jongi bat ubala dangi ngi pendem nya IT lot hau onle yakaba don kam hakajing im ka jongi upolo krenchai shiti pol kinong rom la nong prada khot khatwe ladau men sim jong ublei obala pen mi pat yau jisu nakajing yap u im hapo jong pi te u neu bala pen mi pat ya u krishna ka jing yap on ai jing im ru ya ki met ki ba kinja do jong pi da ka jing don nu men sim jong u hapo jong pi shisha u men sim u blei un pen urlong lut ya baro ki jing kular u blei lada pi don ki jing e u baro ki jing kular ki jong ublei naka benta jong pi kin long ki oi bat ki amen sudah pidan kam tang ban pentre kam dela ka jonget kin mau shi teach ki hebrew le nang khat wai ki khot kong kong kom no te ka jinget ka long ka jing ngos kem shapang ki ki ba ngi dang yai kermen bat ka sakhi ka ba pakatam e shapang ki ba ngimpat yo ka mo yo kani ka shitish ki hebrew nang khat we de kon kamut ban ong mai kum ni balada pi don jinget hau ni blei u ba im u ba khi yale na ka banta jonga jong pi ti ya kata ka ba phimpat yo i menta kata ka ba phimpat yo amat menta kata ka ba phimpat yo priang menta on bo jing kermen apo jong pi on pen kemen ya pi on pen kende ya pi nang ba pi pin tip ya kani ka we pi nge bangampat yoi andre ngansa kajinget ke bakum kata katan ya ke ke ba pipi don kam na ka te ka bakenja man sim shakane ka bakenja do katan kapatan ya ka kajinget jongpi kapatan ya ka te ka badang don ka spirit realm haki jeli ki bakenja man sim kawanra yaka shakani ka bakenja do shakani ka bakenja perthei jong pi menta da kalong ka pisating ka khia ka krat ki jing yo ki jong pi ki jing don kam ki jong pi kan patan no ar pingai ublei u ap tangla da pi pentre kam ka to ka jinget ka ti jong u kan ki kan wanra amen habang ilang nget shisha kamot ni sakis kem ban ni da tikna hiru bakan jalong wat la da ki baro kilong mar persya ya kata ka bang nginget la da ngi duai da ka jinget ka bakum kan ni ba an yo jing pen khia
Handrai dang so, dang tarhi. Penban kani ka jinget ka pelong yangi. Amtang bangin syukurmen. Handrai banda snok men lupa. Daka jing tikna ka bapura. Balak kya sendat. Ngampat kya menta handrai sibit dengan kya. Dalam ngampat kya sibit, lasyadang step ngalak kya. Ndai ba pi postpone ya ka ega banja. Pitahan ya ka. Pimtip lano kan wan. Handrai pitip yauta o bansa penwan. Yaka. Hakaya ka jong. Amen. O Apostol Paul hikai baka jinget ka bakum kani katray haki artli ki benta jong ki dekotmet ki jongi. In two vital organs ki badan na ki dekotmet ki jongi. Karamiang suntur barga donot. Rome lenong sipaw dekot sipaw. Si tiu Paul kinong Rome lenong sipaw dekot sipaw ko ang nabapinget dekadot nuot jong pi. Bat lapen kesan ya pi. Bat pi plano dalam keremiang sentur jong pi. Yalah ka jinget. Bat lapen im ya pi. Sungan pulih biang ya kata sa sisi. Bat pi pinsyai. Na ba pi nget. Dak ada nuot jong pi. Bat namar kata lapen kesan ya pi. Bat pi plano dalam keremiang sentur jong pi. Yalah ka jinget. Bat lapen im ya pi. Ka jinget ka ba dondor akmat ublay. Kamday kabadang artatin. Kabadang yatay hala ka jingmut jing perkat. Ni kabadang le'rain ban kamakmat kat kibadon bapinget. Shisin bapinget ya ki kamba ublay wa im. Amla bandang artatin. Amla bandang kulmar jingmut. Amla bandang le'rain. Ngek hala ka do'nut bat nang tapat plaslur hakmat ka pertay. Bau BLEI JONG pi udang yaile kamba haduk mentamene. Empat kut ki kamba jong Katu ka jing hikai ka ba kidon katu ka ni ki hikai ki ang ba. Oh naduk bang kelawan im ka balang bat ngilayo ya ka Bible ka ba pura. Mo baro ki kamba ki lakut Tadi ka jing hikai bakla. Ulang ujo nin mentabat ki babam jukut. Hakmi ngayay tau tamay ki ibaro. Kabamo diyo. Empat kod. Unumpen kod. Uday ublay buim. Umday ublay ubala kliap no hak history. Bala file no yu. Bat bala ay retirement no yu. La ay pension yu. Udang yayle iki kamba. Api don kam ay kam sibit. Onle kamba lada pingit. Lada pi pediang daga jinget ke jong pi duai daga jinget ke jong pi. Bat pinget baya ke ke ba pi pan pensayo diang. Ay ya kata pi. Mday ba pi bae, mday ba pi tips ni mday ba pi reoblay handray namar ba pi nget Amen. Sa sisin utray Jesu plashay haka gospel o Matthews lenong arpuway dekot arpu aru angkumno pila ban pan ya ka iru haka jingduay. Balada pi nget pinyo diang ya ka. Sengap sing tikikintin. Lada pila ban pan ya ka iru. Kampat kelah nado arhajar sene mensua hadu menta kajingmut juga ketin kai ru kanang dehi kai ru walle dia muslia ban ong ba kali tang ka bakenjaman same kai empi kat ka ba pipi don kam kai ru ka ba pipi don kam pipa na kajing dwai ba lada pinget lada wahe ba lada pinget if you believe pin yo diang yaka you shall receive. Amang kata ngasit ong believe and receive. Nget bat pediang. Ndon cut ako pat. Wat pen kelai ka ketin ka jong blay. Habakum tala da kani ka jinget kala ban say ki kamba bat ki kampla. Ha ka jingem jongi. Kamlong ka bas ngoling ngo ruem. Ba menta pipoy show dusman. U soitan. Ba u on hiertma persya. Ya ka jingkiw irat jong kani ka jinget. Bat udah syun ing terkhong. Udah sni ya ka jinget. Kabala ban penpau pertay ya ka buram ublay hangapi. Namar kata unyale ban pen sniw. Ban pen bakla ya kani ka jinghikai. Unwan ban kento. Baka jinghikai ka day babakla. Neu nong hikai uday babakla. Baka kutin ublay kam siyam laong kumta. Namar balay uting. Baka kasngi pidan ya kani ka jinget.
Kaba kendang wat ya ki lomba, bakin no sedu se juriau. Kaban say empat iki balayap. Kaban penyat penyeng iki teko. Kaban penpet iki khmat ki bamat la. Namar mdei ma pi ki bale ya kani. Mdei uriu ngai. Dei uta ublei ubaki kinget. Tu syunu sat hai kata. Namar ya pi unya khun kat bala. Ban penlip ya katu keding. Ya ublei tu umla. Dan rela dak ni keding ke ba me po jong pi. Kadai ke bawan na ublei. Oh ya the Oh ya khot pai brigade. Ha Suza Street ha kapor bala Jakarta ka revival ha America. Ha ki spas nem ki bala Laong ba ki briu ki ba ya na shabar. Ki ba khmi na shabar. Ki ari im ba me ka ir ka in the. Remar pi ki pelong ya kata ka jingeseng revival ha ka jaka ka bujulong kum ka kudam. Menswa. Tiki khmi ki na sa chati sa bar na sa surok na sa bakampaji ki khmi ki ba pernai ka ding iro ayo po. Tiki briu ki ba pet nta mo ki bam tip jayu. Ki phone pulit. Ki phone ni ka fire brigade. Badan dalawan ki bor pulit ba ki bor jong ka jing pelip ding ki fire brigade la point hajan. Kila rung bat kita ki pipe bat ki sdi bat ki uniform ki bat ka helmet ki la rung lipet me ding he plot ding he la poi uri ki syam la rung sepo kini bar khot ki pernai da ka jing shai jong ka jing pen ki umen sim khoi ki dan ki ringet pen kita ki bor pulit bat kita ki bor fire brigade ki ong japan tekos kani ko jongi kamlaan pelip ki pila ban tep ki hajil nrek melajayu pol bar silas keding dan plot enta mla man le ai gini ne kom no Kerja. Lani ya join lang bagi. Pitrai blay ay ngikat katika building ka revival hub nanti bancialong jaseng pendep program. Bahkan me kading. Tapi kuakan me kading PP day ki pro ding. PP day kita ki pro jong kata kading. PP day ki dong musa. Ngaklam ong day ki telauding, nama telauding senla thang lalut. Neng ong ki pro bat ki dong musa balay pinra kata kading siya kaleng ka pertai. Ndon ki bala man pelip yang kading. Kading jo kajinget. Kading kita kajinget. Kaban penpau percaya ke buram ka jong ublay hangapi. Ki dakla ki kamba kenja. Kading benengkan rem apa jangi. Ndrek so ju sat hal kani bad unja kun kat bala. Unja le ban pelip kani kading. Ngong ye fila daw mla ban kentoy kani kajikai ban ong kading babakla un kentoy bo tiu bo hikai de babakla. Lani em ka Bible ka klem ong kum ta ka ong da kum ni. Ki susu baklai ki kitin jong Bible. Kaba pipi don kam susu kolong takat ni what don kam ba pipin snow dik men sim. Don kam ba pipin ki kuslai ba pipin ki jingmut ai ru em. Namar bale. Sa polisi yang. Kasiti ka jong apostol Jacob kalonong ka basaw ka khot ka banyo. But kasiti ka beningkong apostol Petrus kalonong ka basan ka khot ka bakandai. La hikay yang ibangin yale persya yaw soitan resist the devil yakun yale persya yaw neu soitan klem kriya na kene jingit badon hap ban pet yap no nangi krat pen her krat ini iksut pilem no man la kapor buwan ban te ya kene ka ding ka jongi kanang de benang rehem kanang de benang klang kar benang jur ka jing pichtom ben ka jing kno kajing kedau kesti, kajing kinsi kinsut, kata kanang deban rehem kading. Upol uong mengila ban pelip ya kisum ba meding barok ki jong ubaman habang iking da kasti jong ka jing duai, jong kajing ruai, jong kajing sya jingid, jong kajing taying mani, jong ki project man say fun habang iking da kasti kajinget. Kaya kita kasti kajinget. Kaya kajinglong scam. Kaya ka stability. Balada long sakat balong. Keno sakat ba keno. Ben sakat ba ben. Nga scam. Bau bleu deu jonga. Ba nga deu jongo. Amen. Oh, soitanu tingyap. Yo ba pi yo. Yakabakum kaya kajinget. Badonom la bantur persya pi. Kom ta ka way na kibut. Kiba open up ban pentko ya ka jinget jongi.
kalong bangin num da shem pang tan sha pang kani ka jing ai a ka bakan sai ublay but na markata ni suge tang nasla ni poi pen ban nget bit bala nga duai step by step ublay unsa kerkuyang bala nga lejeng seng man la sandi ngam Pepsi sandiru ublay unsa kerkuyang ublay unsa yadayang bala nga puli ka Bible shi da khat shi sngi ne shilan nang shi sngi ublay kerkuyang kata ta ka bargain system kan privilege ublay but people raw pipen bo yu udah kabaong ngan lek kan ni nan lek ka tu yang MP mano na pi ki kun ki badang shong hayeng asem ba pin let chi bet chayeng andala poi hayeng pin poi shi mei pin ong mei ai ja se ngan ai pi se spa tam da kai da ka to ka siang ding panut man siu pisa sai ka do tam ku pa jong pi ba e je pi shu ngek bo de u blei u ba ba la biang bad ubah man ka clip mat man ka por uyai ne ka jing baha ka jong uya pi flow in his goodness tu de ka jing man baha ka jong man ka por ya pi ha ka jing shisha ni don kam ban ngam jeliu ban yo ya ka nong kanti ka ba slay da ka bor ba ublehi dan ka ni ka por ki ba sngo tu bakla bau blei ulong tang kata kamayan juga jinglong hok ba jinglong khuj ubak prau thane bang ngim sngo nuot ban le jura sakmat jong u ya ki jing shitom bat ki jingkit ki bakhia ki jongi namar bangilong tang ki brium dei ban pin saja than yo blei shia jing shit tang nin phat doi sa bam la man long blei bun kam jing shit di dawai hi mi tangi wei persen ru ha jan kmut jong pi lah tak lut ki clear sil ki ibarakhan pasai seda sok khiaru bandwai you blame him so kat i percent try to pen khia ini so bet tam ni lai blay see you amen hallelujah amen MP ka ai ka ba pen khi kuslai pi ka pen kuslai yo ku pa jong pi udai ku pa try lajan baro ki janyam jang ni ka pertai but what ki jing hikai bakla de ki kat tu kat ni ki niam kristan ru ki drodor ya ublay kumu nong bishar uba dukhi khat badaba ngimban se ban kentur rahmat ju ngilai ta ka jing sngopo da ka jing sngo kordit bad da ka jing penrem snopop bet hakmat jong try la da ka long ka mon jang me ban pen khia yang ukpa marada yu bamman ban pen khia ya pi lada manga ma pi ki pop nginang ban ai ka bhatam na ka ban ta ki khun ki jongi kanu tam ukpa jongi ba bneng ndai tang bo long ba ba ulong ba hok uba khoi uba yaine but uba angnot bangingin wan akhmat jong ublay ulong ukpa jongi uba habneng uba da itsat Ijap. Namar tahu pai lo kod ban yap alor gading pna. Ijap. Badu ba angnut ban ya slok ban ngi ban yarap ban ya kun ya baro ka borjing dum ka borjing ka dujok ban pen im ban yada yang ngi man la ka klip mat. Kan fin mit ngilai yo tia ngilai kan slok. Ki jumain man kasi utip. Une uba yada ya ki Israel. Dei uba samtia lane uba yo tia. Baru miada tangi kari Israel uyada yang ni. Amen. Ngidong ki kontrai ki jong u. Jendrai kum no blay undan ai bat ngi ladangi khawet wat ban lej akhmat jong u. Lakin ma hakne ka pori ka tu ka jingja ka bala tho how ka gospel of Matthias nong khat nyo de khat sao do arwe kum no baki sunran kim shimla ban pen khia yau khna o ba pangbur. Tat hado ba anda wanra shau Jesu. Ndalang ta ti kisenran kimban si ban lej ban tokit ya kani kajing bamla kajong kinaw Jesu badula batay baki don kamban don kajingi kabatangkat isbay terso ban wengo yaw lumba badam don ka ru ya kabakin amla ban le habakingit ijinget ibatangkat isembay terso iba palat banyay tersemyong
Iba nang kamrit ba niya tersemyong. Iba tang kachishit. Henry ngap ya kani. Thau ya ka size. Thau ya no pinget. Mdai ka no ka kraw kata ka jinget jong pi. Henry hano pinget. Pinget haladi. Pinget ka borjing duai. Kano filaban duai. Argunta, laigunta, duai tulit. Kano katsaw gunta. Wow. MP. Ublay ayu pinget. Ublay niam. Ublay gini ka pertay. Ublay jong kadujok. Ne ublay uba im. Ukpa jongi. Uba habding. Kan mau parlok be kam syong aga jing kraw ka jinget jong pi. Hanrei ha ba pi pen syong yala ka jinget jong pi. Halade ha ka bor pertay ni ha ublay. Kan mau bo soitan onyale ban pen thame yang ya pi hang ni. Onyale ban ong ba pim don jinget ru em ban lada pinget ru dei tang ki reu blay ni ki reu niam. Ke bala ban pen trei kam yala ka jinget. Namar ki don ka jinget ka ba kraw. Hanrei ma pi te em. Sngat kata kalong ka jing syukor bat ka lamler o syaitan. Wat pediang ni kita dalay layro. Dan kibri ki ba ong mok wat ki senran ki ong ro try to pen kraw ya ka jinget ka jangi. Ngaladepan hikay ya kani. Henry sharp ngan chuban ya pi. Haba ki wanak ma tong Jisu bi ki ong try to pen kraw ya ka jinget jangi. Increase our faith. O Jisu o kmi siya ki. But haba o kmi siya ki o ong. Ladapi don ijinget batangkad isambay terso. Kapan ibalay. Mday bahapan pen krawi ka jinget jengki ni maki ban hapan pen krawi ka jinget jengki andre hangno baki kinget. Nare kinget hau. Dan ka iro ka bamla. Nothing is impossible with him who believe. Dan ka bamla yauta ubangin. Hindi ben kan mau bahaya kani. Bawat ka balang ka baningkong. Haba ki apostol ki bawan ban hikay bat ban seng nong rim ka jinget alor jangki. Kimju let ki ban ong bakin duai ban bakin yo ya ka jinget. Henry ki ango baki don ya ka nong kanti jong ka jinget. Mde ka size, mde ka shape, mde ka nukraw ka nukya kata ka jinget. Henry hangno. Ban tip kamba syo sa pang kani ka jinget kay. Pihap di banwan kani ka tayo ka banwan. Nginang beteng. Syapang kani ka jinghikay, ublay jong ka jinget jongi. Yun dway. Try nga wanak mat jong may kani ka pod, man banay ti ya iway ni kini ki kon ki jong. Men ado kini ki badang rit ado ki balasan. Nga dway baka kti play ka jong may ka iktiar ka jong may kan tuhit kan hiyar kani ka pod. Kan rehem kum ka jing pensle na beneng. Babaro na ngingin yo diang sisya. Ya ka jing perhod umense mapo jongi. Urowak. Kenal bahaba ka jinget kawan. Kawan da ka ba pipi asngo ka ktin ka ba im ka jong play asngo na doon ne ya ka ktin ka jong mentakhi. Da ka download ka jong pipi nget. Ba da ka ramyang sintur ka jong pi mentapi pla. Pi kwa man yo isi siya. Ba pi pinyo ka jing petkia ka ka por pla. Nget da ka download ka jong pi pediang. Nget hapo ka download ka jong pi pediang. Clay ya ka jing pla ka ba shemen sim ang ngalayok siya ang ngalayok diang lut ya ka ba nga panaw blay ka por uisin ay nga ka kun ka jong u kun jong bat ngan yo diang ngayo diang hallelujah ka buram ka iktiar ka jong blay kan long pla ngayo diang igini ki ba mayan ki ba kerpang ki ba na blay ndan ka pamla pa ni ku pa jong ngayo ibet ya ka ba pla sudah ngayo ibet ya ka ba mayan sudah hallelujah. Ngimat ka glory ka jong me ngimat ki ba mayan ki ba kerpang penkhia pelat seus pa ma me Jesus le ka kamba ka ba pla ka jong me ko Jesus ngiyo ki ba pla ki jong me kin jalong ngi tips kamba me mele ka kamba ka ba pla Jesus ba hallelujah Jesus hallelujah kanrat ngi pediang damar ba ngi sngo to ba ngi yo na me yo sngo me shaskor ya ka way ka man sim ka ba yam ka ba ot ka jong me shaskor try me sngo ka jing khat ka jing ot ka jing yam try Jisu le ikani ka kamba ka bapla ka jong me mi IT lut ni pendem yala de kmat jong me ni sngo ka ta bor ka iktiar ka jing long kanran ka jong me pedeng jongi bagi ang tray pla po jongi ko Jisu tray pla le kamba ai bengin diang ka ni ka por tangi ka ta ka ba me don ban ai yangi
ngi priang tra Jesu ngi priang ya ka ba hatam na me ngi priang ya ka ba janai tam na me Jesu ngi priang ya ka ba phalatam na me ko Jesu be ngi long ki jong me ka ne ka klip mat ban ngi ya how man sim ta ka jinget am da ka jing yo I ko kan rat ngi pelat lo ti ka jing ya dan rekat ka jong me ko Jesu kaburam ka jong me ka tuit ka ne ka jaga shim kaburam ka jingu ka jing dems ngi ker khu ya me ki ba jirong tame ban ngi priang ya kata ka bangin sedang yo ba ja kata ka bangin la yo ngi aingu an ra ya kita ki bangin sedang yo ngi yong shim kaburam lut shalade ngi ker khu ya me ko Jesu hallelujah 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 amen ngi ker khu ya me Jesu